Iwan hangi kung sipara Snok tilang kaway Shitelingin yafray That Jisuan Ngadap na kijingkaman sa hisian na nagapor iya kabangan yo banyakran bat pi naga ktien ke jong blay. Kumaw David Wong tuman pet yang atry ki kmat jang abangan i ki ake ki bapala na ki an ki jong me shisha ka ktien ke jong blay ka don shibon ki jing pala. Barang ni ka singing ni puli na ka ktien ke jong blay hoy ngila e puli na ka por lesin na ka ju hinray ka ktien ke jong blay ka don shisha kata ka bas ngobang ka don shisha kata ka bas ngotanat ya kaba habang ipuli ka ngi shem ya ki batmai hangani ka ski ka momentang kwa ban puli na gani dekat ya kaba ngila ju puli barash kata hanrai ka don ka khubor biang sahisin na ka menta jongi hangani ka por ka momentang ngini puli ka ka por na Lukas kalong ka bakhandai dekat ka basan punyo ka babel ka ong ti kat ba ki dangelek hagata ka lenti don uwei ubal ong ha ko troang an bot emekat shabamelek Jisu la ang hau ki mersiang ki don ki tliu bagi simbeneng ke jakari tengen reu kon ubri umdan jaka ban bo la ka kli une ubri kwa ban bot yu Jisu reu kwa ban bot tang ba unyo ya ka buram ba ban yo lum jing ta tading tang kan ka singi kwa ban bo ya kan ka subject wat bot yu Jisu tang na ka benta ka bakin jado wat bot yu tang na ka benta ka bakin jado dan apa yang John Fee kan ka por bot Jisha yu try bala don ki ba ong ya pi of hi bot yu Jisu hi bot ya kito ntap ya pi hai pat ki kli ya kalom jing tap mano ban tap ya pi hai kalom jing tap man kwa ban ong fi bo Jisu ukren ya kalom jing tap hang ni wong pi kwa ban bot ya nga ban yo lom jing tap u Jisu wong ki mersiang ki dan tliu bal ki simbeneng ke jakari tengen reu kon ubriu dan jaka ban bo ya la ka kli shisha u Jisu dan ya kalom jing tap lada uyap mano ban tap dan batip akan ni kepon reu trala dap tip lupa baru ong ni kawai ngaru ngamdan lom jingtap ban bu ila ka klik ke jonga ngamdan hoi ki mersiang ki ki tliu ki simbenang ki jakari tengan reu khon ubriu dan ban bu yala ka klik ukhon ubriu dan jaka ban bu yala ka klik habang ipet sha yo Jisu anda haba la sat narpna yo Jisu bar haba u Jisu la yap dan mano bapenher ya ta met yap ke jong u nading pena Henry udan way ubriu bakarteng Joseph unong Arimathea wala lipan jingbet na upilat ya ka baun shim ya ka met ke jong bat ban tep ya ka ta ka met ke jong bat ka Bible ki thu ingi dangi puleno Lukas ni ka lenong ka ba arpulai ke ya thu ingi hang ni gad khot ka ba san pho ka ong hakmi ru ubriu bakarteng Joseph ubalong umentri ubriu ubabha bat bahok uni shim la kongo ya ka jinga sala ba ya ke jingle jongki ubana Arimathea ka shnong jongki jiu uba uhiru ula ju apkermen ke hima ka jong ublai uni ula lek hau pilat bat ula pan ka met u Jisu te haba ula penhiar ya ka ula sop span ya ka daga jain linen bani ba ula bo ya ka haga jingtep balati jili hau mau ha ka bampat ju tep bril wat ya ka met ka jong try dan mano ki ba penha ne ba shim jikit kli kata kadai ka jinglong lane ka jingjia ka basngosi ado kata uji suwang ngaru ngamtip hai ngan bu yala ka kli ngamdan jakahiru ban bu yala ka kli ban res yala ka kli lane bangan penjathat yala ka kli ke jonga wang ngamdan jaka ban bu yala ka kli shisha ngi uji su dan ni kata ka jaka ban tepru Joseph no Arimathea ula pan permission no pilat bat lapan hap ya kamet ke ju dei ma u wasop Spanya ta kamet bat belai libu ha kata ke jingtap ka bela ti jili ka belong refine ka belong well furnished ka bela shnabha hado kata bat kata ke jingtap empat dan batap yano ro ka ke jingtap ka batmai pleng haba u Jisu yap ka jingtap rum dan haba yap u Jisu dan jingtap pleng yala di ronrei utrai jukerdo udan ki breu ya ka ba ngim jumut duru ba unwan u Joseph nong Arimathea ya ka ba unshem ya kamet ban sap Spanya ta kamet ban kup janya ka ta kamet ban bu ya ta kamet halom jingtap balayo ya ka jingtap sun ka ba bhan ka batam ka jingtap ro ka ba thma empat judan mono batap hangta ban ngai ngo yu blai u Jisu wang pi kwa but ya nga wat but na ka banta galom jingtap wat but ya nga nam ta ka do wat but ya nga ta nam ta ka jingmen toy ki baken jado ka jongfi bun ki breu kiong
la ngi pe ya ka tin ka jong blai ngi buat ki senran ki jong trai ro ki dan ni ki jing temu ki dan ni ki jing angnot ki dan ni ka dream ki dan ni ka jing mudur bal ngi bot yu jisu ngin yo ai na jisu kham tam ya ka bakin cha do dan ki breu ki bot yu jisu ban yo ya ka jing bam marbu trial besar kita ki san hajar tanda kita arli ki dok khasan tli ki kpu ki sedang ban bot yu jisu reu jisu uang begini ki breu ki bot yang atang na ka tau kpu tang na ka ka kpo tang na ka do ka jong ki uang aklemwan tang na ka ka ta ka bamut hi la fi bot yu jisu at bot tang na ban yo jingker khu na fin yo ya ta ka jingbam ma fin yo ta ka jankop ba fin yo ya ta ka jingdi utrai klemwan ban ai tang ya ta ka bakin jado Henry utra udan ka bakham halor ban le ya kata ban ai kata bar kata ka dei ka bakan jaman sim kisran ju usi sinru habalawan urispa ba ule ya kren ba jisu on kono hikai ba bang le kum no bangan yo ke jim bam jukut jisu amanam to manam klem nam sakilam ler bar ban buram ekme khpa ta samla ruspa on ala de ble ita ki baro skai ngadang duna o jisu on kli dino e baro medan sa ai ke beduk tenta menlong ke jingkan show habeneng ba sabut yang ba uni ubre udah snowsi ado kata bandu no eta ba kenja do ke jong u bat ya ka ba unyo ban long kata ke jingkan show habeneng bat ya ka ba unyo buat yu jisu wala snowsi plat eta ka ba kenja do ba deng tau jisu ang ka ba khamsuk pleng ka dei ya ko ban rung no thlu thnia ban yu ruspa ki ma ki beneng tadi ta ka lapen khuslai ba yu petros bari kini nang bot jong dei tau petros ukli kene ke jingkli pila ban shem ya kene na ka lenong ka ba khat khandai na ka gospel ka jong Mathias langi puli kene ke khat bar punyo ka de kene kintien ka ba petros ukli yu jisu ong ini kintien onda kum tau petros blai thu bulong ha u hakmi ngila e no ike baro bat ngila ya bot ya me habakum ta ngin yo ayu o khmi ngila ya bot ya me ngila e no ike baro wang la yebut ni kum tangin yo ayu u petros ru udang kemi lenti ka bakan jado finapet yu judas ru angnot be bon yo ban long wei nang tiki minister ke jong jisu la dau jisu u topel no in ka government ma jong ki rom la ne open klem no ki himarom banda ba ki israel ki yo ki jinglai lot kini kidang mudur be kham tam nganget bau judas unang mudur be bo unlong finance minister jong jisu anda bau jisu un establish bau jisu un penlong lene un seng ya taka sarkar ka batmai kamu jisu kamu prime minister bau ne unlong utau finance minister ulamut ban long kum tahan rei habau yo i bau jisu umle ya kata open bor yo jisu ban le ya kata bau lamut dor baladanga dino yo jisu baladau jisu lakem ya u dagi tak shipai ba kum ta un bitar ba hadian un bitar un pen mi la ka jong ko bor un pen mi ya kata ka jing bitar ka jong u ba deheng ta da ka bor jong u un pen luet no un pen jot no ni un pen rem no ya kata ki shipai rom ba hadin nang ta onda ha bala pen rem ya ki shipai rom ba ya ki himarom u jisu un salong prime minister ba u mudor ba un salong finance minister hendak ka khalam long kum ta deheng ta hadu ba do snau rem hadu kata ya ka ba ulit pen pamiang kita kis lai pogis bai rupa bad ya ka ba usdien pasina asnan ya ledi namar u expect le mudur bait ladang abot u jisu ngan yo long hakata ka hima ka bakin jado lene hakata ka sarkar ka bakin jado wangan long tane ta habau I ba kam long ka pelong yu hadu ba un pen yap no ya ledi kidan sakini ki arngot u Yohanes ba u Jacob kiniru kiyong mangan but yu jisu ngin ya but yu jisu bangin yo ai na jisu lani pulih kene ka por no Marcos kene ka nong ba shipo kene ka khot ka ba sao po ka ong kumni Henry ban shong shakamon jonga bat shakadiang jonga kamlong ke jonga ban ai Henry ka long hagita ken kibala penkre ya ka kini kiwan ho jisu kiyong mano ban shong shakamon ne shakadiang hagata ka hima ga jome lada ka hima jome kan wan lada ka sarkar jome kan long ngan shong sheno shakamon wei ban shong shakamon ne shakadiang bakini kilawan man keli u Jacob u Yohanes ki konu sabdi kini ki mudur bai tang ya kata ka jingmen toy ka bakan jado tang ya kata ka jingmen toy ka bakan jabreu bakan japerthai unir wan boruang ni kata wong kwa ban but eme try bat kwa shishaban yai lang bat me ban ya don lang bat me o jisu ong ini ki kintien ong ki mersiang ki ki tliu ki sim ki don jakari tengen rei manga u khunu breu ngam don jaka
ban bu ia la ka kli ngam don jaka ban bu ia la ka kli wat persang ni wat mudur wa pi but yang pinyo ia kata ka jing mentoy ka baken jado kata kam dei ka ban ningkong ia ka bangangawan la pi but yang awan khmi lenti ningkong ia ka baken jado ba pinyo lum jing tap ne ba pinyo ia ka buram ne ba pinyo ia ka jingkar khu ka baken jado ne ka jingkar khu ka baken japur thei wat num but yang ngasngo ni ka puan ka banong ifi wat num but yu jisu pinyo buram wat num but yu jisu pinyo lum jing tap ne wat num but yu jisu ba pinyo ya kaspa ne ka po pinyo jingkar khu pinyo ki kum kita ngakwa banong ifi wat but yu jisu banyo ya ka baken jado na maru jisu ya ka baken jado ubu syadin wong ya ka baken jado ngal atip manga la fi tangan ngan ai ba manga ifi la fi sliang ngan ai ya fi la fi lengkhoit ngan ai ya ka jain kup ya pi ke ka fi finan kam ngan ai ya pi Andrei kata kam dei ka ban nengkong hi ka bangangan le Andrei ngawan nengkong na ka banta ka masim ke jong fi ngawan bau breu unyo diang ya ka jingkar khu ka ba kham krau ya ka baken jado ba kata ka jingkar khu ka long ka jingkar khu ka baken jaman sim ngawan ya ka ban ai fi ya kata ka baken jaman sim ya ka ba finyo diang yo men sim jong blai ya ka ba finom ya chu ka do Andrei ba fin ya ha men sim ya ka ba la fi la ya men sim fin long kita ki nang mani ke ba shisha ki jong blai Ujisu klemwan man ai ka baken jado Andrei ai ka ba kham krau ya baken jado ba kata ka long ka baken jaman sim balada fila yo ina ka baken jaman sim tak daw ang to wat chuai ki hima ka jong blai ba de ka hok ka jong ya ki eki baron sa ilang tam fi kamut ladang ila wat you blai ba ha mangila shem you blai ngi shem ya ka hima ba de ka hok ka jong kamut ha bangi yo you try ka ji im jong ila yo ina ka baken jaman sim ba ji sim mangila yo ita ka baken jaman sim ngim kan ma shu baken jado Tadi kita lada dunaru ngim sngohi bangi duda da pahu ngim sngohi ru pahu kamut kani ka baken jado kamla ban kta ya kata ka baken jaman sim lada ngilong shisha ki baken jaman sim da sngosi ru ngim sngosi lada kadai yang ban kuslai ru ngim kuslai namar bangi don ha ka baken jaman sim but ha bangi don ha baken jaman sim kamut ngidon ha ka presence ka jong blai ngidon ha ka hima ka jong blai Hakata ka jingyo ingidon haka waypat ka hima ndai shu aga ni ka hima ka baken jado ndai ka hima ka baken jaman sim but hangta udan ujisu but hangta ka don ka bor ka jong blai hangta ka don ka jingsu hangta ka don ka jingkemen hangta ka don ka ta ka jing tengan jong ka jingim baru try ukwa ya kata ka bangingin yo pediang kam dei tangin ni ka baken jado mar ka baken jado ala da ka duna kan pen khuslai lada ka baken jado ka don ka jing duna ne ka baken jado ala da ka don kita ki jing ke jing le kan pen khuslai Andrei ladang idon ha ka baken jaman sim ka babal ka ong kata habudon men sim ba khoi hang ta ka don ka jing lai loi but ha bangi yo men sim ba khoi ka jing im ka jongi ha bangi yo try ka jing im jongi hang ta ka don ka jing lai loi ka mut don tension dan ka no ka jing khuslai dan ka no ka jing shet ting but ha bangi don how try ngidon bat u tai ka epat ngin khuslai tadeng tau try kwa banong ba wanum bot u tam finyo ka baken jado Wanum bot iu tang bapinyo ita ka eke Andrei bot iu namar pinyo iu men sim bakoi bot iu bapinyo ita ka baken jaman sim bot iu bapindan haka waypat ka hima ka jong try bot iu bapin rung syata tadaw lada pi wat sisha ita ka hima lada pi ti sisa hima lada pi angnot sisa daga donut baro fi kaang daga donut baro fi trang daga donut baro fi kwa ban rung em pin rung bai daga om pan fin sa yo pediang daga sisa da fi tiet kan play ita ka jing kam finyo rung syata ka hima ka jong play baladapi wat da shisha fin sham ya kana ke hima ga jong blai kana ke hima ka badap da ke jingsuk da ke jingkeman badak hok ga jong blai bada filayo e kana ka perthai kam dan jingmut shu ifi kana ka perthai nga kwa banong ifi kam long e shu maka babal ka ong shisha gata baga do baga snam kam la ban rong ha ke hima ga jong blai la filang dei ki baken jado am him la ban rong ha ke hima ga jong blai ka baken jado kan la ban rong ha ke hima jong blai la ngi dei ki baken jado ngidang dei ki ba so sat Ladang ini kita baken jado nang dei kita kita jinjar. Tadeng tahu Jisu keren baru ong kata. Ya ka ba ngin syakri ya ublay haga mensim ba naga jing shisha. Ladang yo ito mensim jong ublay ngila yo shisha ya kata ka jing shisha ka jong ublay. But katin jublay ong ma finyo itu ya kata ka jing shisha. Ka jing shisha kan plai lu ifi. Lada fila itu kata ka shisha kamot lada fila rong shisha kata ka jing shisha ka jong ublay. Bala fila mat ya kata ka jing shisha ka jong ublay. Fi mat ka hima ka jong ublay bala fi rong ka hima ka jong ublay. Kata ka hima ka jong ublay ka ai fi ka jing lai lu. Baru kon plai lu shisha fi long bala lai lu. Ka bomot lada fi pediang shisha yo try. Plai lu ifi na ka baken jado na ka baken japerthai. Wai fi
ya ka ba thmai ka jing im ka jong fi ya ta ka jing suk ka bu ai fi om shu kum ka perthai ka mde shu bang idan ha ka perthai henry ka ha ka wai pat ka perthai ha ka hima ka jong blai ding ta ong ya jing suk ka jong ang ai fi ya ka jing suk jong ang e no afi om kum ka perthai ka ring ai manga hi fi bala fi la rong ha ka perthai ka bagan jaman sim la fi la rong ha ka hima ka jong blai sha ka wai pat ka hima kwa ban ong fi ba finum ship tiang shu finum kruslai shu lanu ru kwa ban ong fi ka ni singi bot you try ban mde ta mushubot yu hundre to trang to siang to pan to wat to tit to rung sya kata ka baken jamin sim ban ngai putra ko ban ai kata ka jing ai ka ba kodon na ka ba kodot tam fin experience kata ka ba snobang na ka ba snobang tam ka ba thiang na ka ba thiang tam la fila yo ban rung ha ka hima ka jong blai ban dan ha ka presence ka jong o ba fin dan ha ka jing dan ka jong o kata ka ba utra kwa ya fi ba pipin long Bangangai utrai, wan ai bore fi kan ikas ngi mamanta. Wanum kwa atang man sulong kerstan man yo ya buriam partai. Henry to bot ya jisu. Ba fin yo ya kan ikabakan jaman sim ka jong okay. Utrai kan kui fi. Ngin sa ni peteng ni ka jing kai. Ban nga kwa ban duai na ka manta jong fi kan ikapor ka mamanta. Nga kwa ban duai. Hallelujah. Try ni ka por. Dan shibon ki ba artatien ban bot ya try. Na mar ki ting yo am yo lum jing tap. Try kiting man buat ya me namar ba kabun palat ka jing ha ka jing la rabut ya me haban ino ki babun jong ne ka perthai try don na pedeng jong ini ki khon try ki muddur la rabut ya me ho insyu tang ka jing pen khia ba kan jado ka jing ka khu ba kan jado andre ka ta kam dei ka jing angnut ka jong me ya ka ba men ai ya gini ki khon jeme ka ta kam dei ka ban nen kong ho ka dei ru shibenta na ka ta andre ka ta kam dei ka ba kong san andre ka jing wan ka jong me shkene ka perthai ka long ba men ai ya gini ki khon ya ka hima ka jong me bal bakin rung sha ka ta ka hima ka jong me ya ka ba me men yo ban sin char ben don lembat ki ya ka ta ka perthai bad ya ka ba men ai ki ru ya ta ka jing em ka ba bam jikot ya ka ta ken ka jing suk ya ka jing kmen ya ka jing tengan bad ya ka hop ka jong me ablai na duai nam tani ki khon jame menang le ki kamba aga jing em joki ko tra a bikin mat ya me go tra kin bot ya me go tra mde chwa ka do and kin bot ya me haumen sim haba ki pan tra men a ya ka bakin jaman sim haba ki tit kin rung shisha go tra ka ta jing khang kan play bakin rung shi ka ta perthai bakin jaman sim ba haba ki wat da shisha kin shem ya ka ta bakin jaman sim ya ka hima ga jong me ba ka hok ga jame tra na duai ngi ka ku play go tra play ga jing khang jo kam deng ba ni khon jame kinang trang ya me kinang sliang ya me kinang yo ya me go tra hallelujah and dua yang ada kerkui fi way halu bleu un ai bor fi jisu un pen sla fi un sema ko un pen chat bor fi ba pin rung shaka ta perthai fin trang ya kata ndai ka bagan jado andre fin trang ya kata ka bagan jaman sim ba fin yo rung shaka hima ga jong blai ba fin don ken hangta kum kita ki nong shong snong jong kata ka perthai ba bo jisu ko mus im ken jong kata ka hima dua yang ada kerkui fi agar tengu jisu nong pen em amen wa amen prana kerkui fi nong ai bor fi ta finang rung sya kata ka perthai bagan jaman sim finang rung ken sya kata ka perthai ka bagan jablai mdai shu ha ka do mdai shu ha ka sna namar kata ka namla ban yo e hi ma ga jom blai ka khu fi nge sa syampat ka blai shibun amen